Ai sngewbha u Sachin Tendulkar da ka ICC jersey number 10 sha u Messi. Bad ai sngewbha u Messi da ka World Cup ball sha u Sachin Tendulkar. Bad kumjuh ruh ai sngewbha u Messi da ka jersey number 10 sha u Sunil Chhetri ha Wankhede Stadium. Ha ka rukom kaba i hun shisha, pdiang burom u Chief Minister jong ka Maharashtra u Devendra ïa u Lionel Messi, ïa u Rodrigo De Paul, ïa u Luis Suarez sha Wankhede Stadium hynnin ka janmiet sngi U Blei. Ha Wankhede Stadium ha Mumbai la ïa don lang ruh bad ki khlur ak film kum u Tiger Shroff bad kumjuh ruh u Ajay Devgn. Ha kaba la ïohi hangne ba u Tiger Shroff bad u Ajay Devgn la ïa khublei kti bad u Lionel Messi ha ka por ba ki rung sha Wankhede Stadium ha Mumbai hynnin ka janmiet sngi U Blei. Hapdeng ka jingkhriat kaba 16 degree C, hynrei la phong u Rodrigo De Paul tang da kaba nin ksah. Ym don ki politician kiba kah dur ïa u Messi ha madan, ha kaba ki fans jong u Messi kiba la thied tiket ban ïoh rung ha madan ha katei ka stadium ki la ïoh peit khlem kano kano ka jingthut, khlem kano kano ka jingwit, ha kaba ka program ka la ïaid beit ïaid ryntih kumba ka la long ruh ha Hyderabad. Bad kaba sngewtynnat hangne ka dei ba ha ka por ba ki ïa shon dur lang da ka group ba u Lionel Messi u la bat ruh ïa ka lama jong ka ri India. Ka long kaei kaei ka khubor kaba sngewtynnat na ka bynta ka jingwan jong u Messi hynnin ka sngi ha Mumbai ha Wankhede Stadium, haba ki program baroh ki la ïaid beit ïaid ryntih bad khamtam ka jingïadon lang jong u khlur ïalehkai cricket ba paw ka ri India u Sachin Tendulkar bad kumjuh ruh u khlur ïalehkai football ba kynsa jong ka ri India u Sunil Chhetri. Ha kaba hynnin ka sngi kan sa dei ruh ka sngi sah kynmaw ha kaba ki rang ïalehkai football bad kumjuh ki rang ïalehkai cricket ba kynsa jong ka ri India ki don lang ha Mumbai ha Wankhede Stadium. Ha kaba u Chief Minister jong ka Maharashtra u Devendra um ailad ïa ki riewpaidbah, um ailad ïa ki politician ban kah dur ïa u Messi ha madan, hynrei tang katto katne ngut ki briew kiba donkam tam kiba lah ban don ha madan ha ryngkat u Messi. Khnang ba ki paidbah ki fans jong u Messi kin ïohi ïa u ha madan khlem kano kano ka jingwit, khlem kano kano ka jingkah. Kumta ruh ka program ka la ïaid beit kumba ka long ha Hyderabad, ym kum ka la long ha Kolkata. Bad hynnin ha Mumbai ki ïa don lang ruh ki khlur ak film ba paw jong ka ri India kum u Tiger Shroff bad kumjuh ruh u Ajay Devgn. Katkum na u Chief Minister jong ka Maharashtra Devendra u la ong ba ïa ki politician baroh ki la shong ha ka jaka shong jong ki VIP. Kumjuh ruh ïa kiwei kiwei kiba wan sngewbha ha katei ka jaka. Hynrei ym ailad pat ïa ki politician ba kin wan sha madan ban kah dur ïa u Messi kumba ka la jia ha Kolkata. Kumta kaei ka program kaba la long hynnin ka sngi ha Mumbai ka long sha kaba itynnat ha Wankhede Stadium. Ha kaba u Messi u la ïoh ban ïalehkai football bad ki khynnah kynthei bad shynrang, u la ïoh ruh ban ïa khublei kti bad ki. Bad u Rodrigo De Paul bad u Messi ki la kynjat, ki la sam ruh ïa ka bol sha ki paidbah kum ka jingai sngewbha sha ki fans. Te mynta ka sngi u Messi un sa her sha Delhi ban ïakynduh ïa u Prime Minister Narendra Modi bad kumjuh ruh ïa u Virat Kohli. Katba u Messi u dang don ha India, to ngan dang ïai bud dien ïa ki khubor kiban dang wan. Khublei shibun.